Kaseng Nyautrep Acik National Movement HANM hadin bakalayo kijing ujor bakidon ki barjala ki baterai claim license hakwe ke school JNV kabaha hapo kasnong Maulangwir jong ka Southwest Khasi Hills District kumta kaseng hapo kajingelam uba lambok star Marwen u president kilalit banjurip bat lalap babun kinong tray ki baterai hakate ke school kidai ki barjala bat kidon tangkat tukat ningut ki Khasi ki bayo bantray hakate ke Jaka. Kaseng hadin ke jenglet jurip kalabatha iki badai pet ya ketika skul GNV bakim dei ban wan ra nong trai tang ki ban barjela Henry ki dei ban khot bat ban pedang iki nong bela ki badai na kajat ban riu Khasi Shosho ki labu ru ke jengkerpat iki nong peniat khamtam yu contractor ban penbiang shwai ki kot kisla kum ka labor license bat ki we ki jing pen shisha ya ki nong trai barjela bat ru kala kentu ba ki dei ban penbiang lupa shwa ban wan ra iki barjela ban trai ha ketika jaka Shusuk kaseng kala mahamru balada lapbiang bekidang don kinong tray barjela ki bambiang ki kot kisla kaseng kan sapa lit pai no yaki. Nakalian ka jungi ki dekat jangka HNM Southwest ngiwan naka isi wan ban chat ikini ki kot kisla ni hapo JNV ya keba ngi kum kaseng menta ngi layo jeng tip ba sibun ba ki barjala ki ba tray hangne bat ngilawan ta hangne ban pek hotspot nak menta ki nong tray bat ha ka jinglap ka jungi kidon ki bru ki ba la biang ki kot kisla bat kidon pat ki bom pat biang te katkum kajing ekran kajungi bat u manajar umdan hanin reng su yo bat ban phone ngai ngilayo ya kajing ekran manajar Khasi batrai hane baki kot isla dan bat u te ngin sawan biang hakine ki hisngi asngi ngin wan check ikta ki kot kisla lada kim la ban penbit biang ya ki kot kisla hisngi asngi kum ba uang bam tang adon haselang te lada kim la ban penbiang nakalian kajungi ngin sapa lip haino ya gini ki nong tray barjela ki bom biang dia ki kot kisla be hakaju kaporo ni iba hang ni mentang wan hang ni ki nong tray Khasi ki jungi ki tray ri ki tray mulu kim biang kim yadon kita ki nong tray ki jungi ni lap ki don tang kumba langut songut ya keba lakuburu ki nong tray hang ni ba Khasi ki don tang langut songut ndrai na kalian ka jungi ni kentu ya kane ya ki ni ki nong peniat ba peniat ya kane ka kanika kam hang ni bala kumnu ba kin dai ban penbun ya ki paradok prasnam kejungi ba artat ba ki dai ki Khasi ki nong pet kene te la kumnu ki Khasi ki jungi kin ya kaju persen bat kini ki barjela ndrai hajing sisa no du miswa bang wilayah keren hakipor ki miswa ba la kumnu ki tray ki nong tray Khasi ki jungi kin long pra 100% u barjela 100% u Khasi ki jungi ndrai ka pausai hang ni ba sibun ki dai ki barjela ndrai hagaju kaporo nakalian kajungi ni maham ye kini ki nong tray bala kumnu ki dai ban penbun ya ki nong tray Khasi bat hagaju kapor ba kim dai ban knyat ya taka dor lanika bainong sngi jongki paradok persnam kajungi ki dai ban ya ai ya kata ka dor sngi ke ba ki paradok persnam kajungi ki ya bela kata si sngi yim dai ban ya ai haki dor di batat barkatum kajing tip kajungi bang iba hakajing sotu kejungi bagi Khasi hang ni kiduna nomor ka rit palat ka dor ban ai ki nosngi nomor ngi i ba hang ni ki nong tray barjelangi sotu ba ki barjelang hang ni ki wan tray da ki dor ki barit ndrai ni kermen scam baleng ba kan ni kejing wan suspect kejungi ba kan long ka ba so ban ai ka kejing job ya ki paradok persnam kejungi bakin wan tray hang ni bat hakaju kaporu la kumnu ba ki nong tray Khasi kejungi bakin ya tray da kajing ya setu jingmut bakin nong peniat omdai bakin long da kanu ka jing ya bom ya sengutu dari kermas scam long ba kajing wan kajungi bakin long ki ba ya setu bat tray ya kanu ke benta kum bang ya buram kum ki para breu ni dai banyak buram langi ka kamru ha kanu ke benta te kan nong tray hang ni apa piwan ra ya ki breu ki banabat beda ban penbiang swa ya ki kot kisla ha swa bakin wan rung hang ni ha po ka Jaka kejungi kenang ba ki weiru kim nom ong ai ya pi la da ja bawan ki wei ki nong tray
lan ki NGO ki bawan hang ne la kimbiang ki kot kisla menta ki la beno ndrai menta na kalian kajongi ai por tang tai sisngi bangin sawan la shai ni la sisngi bangin wan pet kumba ong menjar bang dan tahang ne tingin sawan ban cak kita ki kot kisla baro bat min krimen scam baling ba kajing ya trelang krimen scam kan ran ra ya kajing job